Sa shisien pat nakaliang jong Good News TV ngi aingo yu play ubala don kat lembat ngi bat ubala penyo angi ya kani kalat sa shisien pat ya ka ba ngin wan lam shapi lima kani ka program ka bakarpang ka jongi ha kani ka por ngi ai ku play ru ya pi baro ki ba pet ya kani ka program ka jongi ha kani ka janmit ha ka kerteng ka jong nong pen im jongi u Jesus Christ ha kani ka janmit ha kani ka program ka bakarpang ka bangi ai kerteng ka janmit jong ka jinga kren ngi don hapreng jongi ye ba bandri lingdo we na ki shakri ki ba kodor ki jong play ki ba ublay ula don kat lembat i ha ka jinga linti ka jong i lima ki snem ki ba lek no baro but kam tam e ki ba ula ai ru ha i bin mat i ki kamba but ki kampla ki jong play lingba ki jing im ka jong i but i don hapreng jongi ha ka ni ka por ban ye thu ya ka ei ka ba ublay ula le ha ka jing im ka jong i but ka jinga shem ka jong i but ublay lingba ki jinga lenti ka jong i ha ki ni ki snem ki ba lek no ba ban ri ngi pdiang su ba ya pi ka ni ka program ka jong i but ngi aingu ublay ba ula perla ya pi ba pin yo ban ni don kat lembat ngi ha ki ni ka jan mit lingba jong ki ni ka program ka ba ka Good News TV ka ju wan lam na ka por ka ba de ka jan mit jong ka jinga kren ka ba ngi ju yo ya ka bakum gani ka po bani kren bani pliu jimut but kham tam e bangini o sngoru ya ki testimony le ni ki jing plasya men sim ngi priang subhai pi shagani ka program but ngin ya poi bet shagani ka benta ya ka ba ngi don khmal jongi ti kumbangi tip ya ka e ka bo bleu le na ka benta jong pi ki kamba ki bo bleu le nga shudan kat tu kat ni ki jingkeli ki banga kwa ban bu na preng jong pi but ngangit kan nong ka jingkel kuru ya ki babun ki bapet ya ka ni ka program ka jongi bat nga shukwa ban kali kumno bat menno la ni ningkong e ka ba pitip ya kata ka jing shitom ka baron po jong pi ha ka jinga lenti ka jong pi limba kitu gisnem ha ba pi shakri o play bat kumno pi mat ya kata ka jing shitom ha ka jing im ka jong pi bat ha ka ba kapor ka ba pi mat ya kata ka jing shitom ka jing snow jong pi ya ka ba kum kata ka por ban tip ya kata ka jing shitom ka ba pi vidan ka ba min ke basdang ke di house nam arajar khat nyo ha jinsha telong ke di hiti por blasdang ban kriat hi benai November April kum tu te ha hiti por insyaallah ka kawan ka jing sitom ka banga ngayo biong kli bat long ngajar ho April kum tu te normally kum baju long hi long ina di doi biong kli ki antibiotic sa ibkhoi kum to hi te kata ka jing biong kli long hadian lai te yo long ka jing biong kli kala ja no ten rei kata ka jing jor ho ko budan po ka shadem pat kamshim la ja kadang ne sa ai berkhoi kum ta te kidon ki khep ki ba kadon ka por ka ba ngandalai lat ai berkhoi ru kum to ka ba long ka kapun so pher po ka met ka jonga namar ba por bel ila rik ti por long nakajaka ka banga syong ha ban yang ka leilat sa along ma syong no kam sange shu karadu ba ka jing leilat ka ha hadu ki kho siu nga ha bi krup long kata ka jing leilat jong kata ka jing sitom i khoi ti la ja lai sien gum ta ti long so pher ka jing don ha ka met ka jonga long ka jing sitom ti ndala dei ki por December i khoi tu ba i ilok jonga i altina baru ukon jonga alban te kir kila edep ki school ki jongki namar ilok jonga i kai school ban ukon ru ule school te anda kila ya dep ki schools ki jongki ting ong yang inyele na spogo ting ong inya in long balik na de kai to ko joko por ting ong inde sule pendep chakap e khoi ru la di te ngilai mi nang ni ngi ya spogo ti te no poi spogo ti ngilai po downtown namar ba idon i persa jongaru iba treishati but ilok jong iru sebendu udon ublei doktor apo downtown tingila itu upai kilong ba ngi kwa manuan le chaka borkhoi te kila penyerap pen arrange maki nang ti wang lele wang mama wang sapen ya kendo ipi baru doktor bolong senior plus long ude MD borkhoi no mat khuslai ngan sa yu te ngi le poi le sathi lai poi sathi te le lam la poi tau doktor khoi tiu doktor long
wong to pendep no kini kita si berkhot chwa ti la pha ban le ti blood test ki x-ray ki ECG ki ka scanning ke berkhot tu ti la dep le ti kita si berkhot ti dala li ra ki report sha u tu pe ya ki x-ray bat u yo i wong ba wong ngai i janjing pair ki lungs ki jonga ai berkhot ti usim pada sekali ka CT scan report ai berkhot ti ha tu ru u yo i ba kidon ki long kum ki bali how new lungs songa sekali yang kamon wong kidon ki long ki patches wong ki bali ti utau doktor wong ngamlong satisfied ya kan ya ka report ti wong kilai le biang daka contrast CT scan Jangan dia godi. apa godi han ti nge pendep no hi katakan next day ya kata contrast CT scan ti ha khalai terik nge pendep yu khoi tu teng ai no ka report biang sha doktor yu khoi ti le dip teng wan kiu no sha shlong yu khoi pat ti nomor ba nga sushania ba udon tat u i persa ba u lok ti bakin pelem ti ra position ni ti ha khat fra terik jong u December hang ti po counseling center jong i kongkiu ti kongkiu giri ti ngi shedon lang ti dang invite ya modern ka advance Christmas ai berkhoi Ti jong senam arza khat nyo. ajar khat nyo yes ti ngi lai poi yang ti berkhoi ti ngi lai poi kham kuloi ha tu ka advance Christmas yang ti ngi shong kai no bat i shwa berkhoi kum tu ti na tab de ikli yang philong kum no ngong am da so khlain namar balong ngidang long ngasong boron ka jing sitom makamet ngong ban ba ngidang wan le kita ske berkhot sati siapo godi tam 4 tip long ka report ka di ai ti ide mnu yang ngasong i nga request ngong soba yang skun malum ki jing duai mo ti nomor ba ngia jan bat dong ya don lang hapo counseling center berkhot mai yang baling nap yo ti yang tunginya yang ini phai lang su boleh ni ko ha ki jing duai hi ti yang ta hi ngia duai lang de ngia duai lang i berkhoi kum ta ti anaba lakut ke jing duai berkhoi i ong yang banri yang abang arang duai mentan yang ngai ngashui buka ti ke jong trai jong Jesus Christ long ba u kuner lo jong pi bat ba pun kia ai fi ti yang wat ki khuslai ba namar kai ke jing stong bulan ka mer ke jong pi uji su unsa pen kia ai fi ti kata ka kentin nong ke ba i Kata ke por 4 yo ik report. ngi pat yo report e khoi tingin pat tip ke ka jing ja ka jing stong e khoi ru ti islong ta tam ngasu pat i te kentin ki jong i long ka ba ngasuhun namar ba i ong ba utrai jong uji su long ukne de ka ti ke jong ban kia ti nglai mi nang ta tingilai don lang no ka Christmas advance Christmas ti celebrate nang tu ting sion pai no shiying neon pai shiying khoi tu ti long haka apo lightering i khoi kum tu ti ula phun biang tu bayeng na sti tu doktor nang ti long de long pina ban wan namar ban yo ban ya pendep si gini ki khoi kita si khoi ti to ngine hiya ti apo lightering ni hiya no nang ni la hiya ri khoi ti le i manga i lo bo khu ni te la poi ti ka kali ru nganya hi ti tin la poi ti uni doktor wang pe ngala yo i ka report ke jong pi jong ka contrast CT scan tu wang ki ju ki result si long na ka ka CT scan ka pile bar kani pom ta long ba ka don kani ka ki don ki infection sapo ki lungs ki jong pi ti wang ya kani ka benta wang ngakwa ban investigate further long ban tip actually long ki dei ki long ka infections ka badon ki lungs ki jong pi tiu wang yang wang le menta ya kanika ka city guided FNAC ti ngong ntala penmi ki kerteng ki bala kham gumta telong nga kham long komplikit tinga ila diru ngalhap keling ka balong kom no doktor kata ka bapang long kamin concern ko long bangi ha perkhat lo ka pang ya mo ti doktor wang kam le ki ya le hi pro ki brio ting ang to tin dang yu ting ang to ngin ya yu ti la ai ka ta list e berkhoi ban thien ki tiar ki berkhoi kum tu bana ban le ta tes kan ti ana por mo thiet ki tiar e berkhoi ngayo ya nda bigla sei bat ai te ki tiar ngashi ba udon
way injection uba jerong approximately kumba almost siput tang hang tang mas ni ka men sim jonga kala ra ni long latip long bangan habban go through but uni khoi to em tu ani kan sapang ba ka long ka test ban le kan tin dala poi sapo taka ka jaka ban le po ka CT scan khoi da tengah kali tahu doktor khoi ngong kan pang ngong kam ni le ti hang ta long subu tang gi jing duai ho blei ngong kan rat ngong kat ni ngai i long gi khoi long kini gitiar ki ban le long ngasep tiang long makan pang ngasdom ti ngasubu ke jing duai ngong yarap yang along ba nganom dai asno thani ke jing sistem kat bakin nang pendep ke ni tes kan ti ke slong nak tang ta bu ke jing duai ti yarung hang ta po ka kamera ti bat nga la ma go through atau si scan ti long kat bakin nang le ta proses ke jong ki ki penrung hapo ka CT scan kumba khat san ne khat rusin ni berkhoi rung mi long ki hap tap ya u thania khandia hadu benda nang ni nak met ke jonga hadu benda poi ki lang se berkhoi te kile ek tak proses si berkhoi hadu kin dio shim ek sample ke jong ki na po ki lang directly te na to bre dala dep ki shong bila dep tengai le dia ngas kundit nomor ba ngam shim dio so ke jing sita dia ngasu aingu yu bleng ong ba long baling ba kata long ya through ya tu thania u bajrong ka tu long ngam shim yo so ke jing sita te ka proses ka ya hadu lai kan ta ka simpor pendep mi kita ka ibur khoi ka tes te na dep nang tu ibur khoi te kuli doktor ong pindang ya sa shwa em ong hoi indang ya sa shwa te ong mlilei ka khti atau por ngam pada song litan ndai hendra namar ba nan banangnya nganya mga hitang kali ti nda bang lakiu kali bang sedang banyak kani ka khti silang ngam dala than man ra ya ka namar ba long la stom ta ka ba le ka tes ti ni suenya ai berkhoi tu ngisa li sa shwa ti next day ka arpulai terek jong December ya so ti ar sau terek berkhoi ti ni shoot bu jing dua berkhoi long men mit ni bla shai ka singi long ba in la ban i phai shi at least long Christmas Eve bar ka Christmas ngin dan nang sayeng i berkhoi ti ka ar sau terek ni semi no nang ti nolanya kala kam dari than shu ngi lai poi na sayeng ti ngin lai le ar san terek ni lai le jeng seng Christmas i berkhoi ti na dep jeseng i berkhoi tu ting lawan phai lai di sha lai khu blek Christmas i berkhoi hayeng ba i pa i para i berkhoi tu ti ngayo phone call na pogo ti ha kita ski Christmas haka Christmas si hadin bangila de wan jeseng i berkhoi ti ngayo phone call i berkhoi ti u kade hi na kaliang jong ulok ji ti persa jong ahi ti wang mama wong ka test report ke jong pi la yo ti jong ko file jong ni ka city guided FNAC ti wong ti asawan mi no lanu no ka singi ba pilap man wan hias ni ti nga pressure yu ong kalong kum no ka report ya thu long hanga mo khoi ti mu yu thu na kaliang ka jong om le wong sashwan mi be shani long u doktor mat sa un sa watai ba ya pi khoi ki khoi ti idan hi jing so sa anu di khoi long ban shu num le i khoi ru ban pen slam ya ko por ru ti ngarang keli ya ilong ong inya hiar no ar punyo trek ti ong pi ong kar himon ti ngong dadin deng ong to yang inya le kali no kar punyo trek ti ngin le chating ong ini kendu doktor umat ya thu yang ke ka ulam ti mat ai no ki dawai ki disin i khoi nang tu khnang ba ngin yo edi no ti dawai ngin yo im be kum normally kum bengi ban im be khoi ti ngin ya be kalenti ke jong im man ka si ti ong to ti ngia mi ka punyo trek kami ti ngilai poi se go ti berkhoi na poi se go ti se ti nyerung ha kamera jong to doktor i berkhoi da rung ta kamera i berkhoi ti uta u bhaieng doktor i berkhoi ti ula warai ta report bat ai ha uta u senior doktor jong ui ti u shim puli ta report lo puli ka report long ngayu i ya ka change ha ka dur khmat ka jong doktor long u doktor bor ki doktor subro shwa bikin ai ka nuk ko khobor long ka bamba la ni ka khobor ko basniu ha ki patients ki jong ki long ha ki long ki ka khata ha ki long bat ka face ka jong ki ka change long nga realize ka ta ka banta long ngai i
tong bulong downhearted long ban ya thu Yathu. kan te wong us ong yang wong I'm very sorry ong ba ong you have a very serious health problem wong yang kan te ngang ong kai doktor long ong ya thu bait long kai ke ba banga don kam bangan tip long ya thu bait ngang bar ngan shai bangan so thu bait Hak tak po pidan lang bat I long jong pi. em O pi rung marway. ngaru hitang baroi ya po ayo ti ilok bat ukun ti ya ba Sabar. ti u doktor wong de wong I'm sorry to say that you are having lung cancer ti marsen ong ba ngayo lung cancer long kijumu jum khar ke jonga kila long ngaslong ko modon ha ka shock ngalong sayong ngalong mo shobi bat ngam sunang man le khat nomar balong ban yo so tang ya kerteng ke jongka long kala pensep ting ba ko mesonoru ti ba menta bangan yo mat de haka mer ke jong long kanu ko men sim long ko masono long ka ta tu por ti long ki kila batai ki ong ba wong man hab ban le immediate treatment nomar balong memla ban penslim ya kani ka jing stom ka jing im ko jong me te kibatai hakata ngasulong kumbas ngasulong ba shobiet bi hakata kapor haki ngasu snap bi ki brongot baki batai ki ong ba pila ban treatment kini ki hospital i khoi ki ong war khuslaingin ai pi ki address ki jong ki khoi kanang ba pin net ban le treatment bi kai khoi ut kanang ba long kai ka bala ba pin ba ki la ban le long ki mat le ka banta treatment ka jong ki ti hading ka tu tengah si ong to ya ki ngam nomar mdan ye bangan ong nala diru ti ngasu ong tong ong yarap pen biang lem tinga tangki kot isla ki berkhoi ti doktor wong wat khuslai wong kat ke pidan kam kot islangin ai lo de pi ke pidan kam su ong ngin ai lo de pi ti wong de pi stom ka sadam ka jong pi ngong ngam da so si tom ti u super skype tang ki pin kala wong thit ini ki pin kala so ong la ka pang ek sadam ka jong pi wong sati ya ki ti ngar nga shutiet I ta ki painkiller sa berkhoi tan dala la mi hadin te tang ba hadin bang mi na ka kamera jong doktor si berkhoi ma pe nga I lok bat yo khun bat long ngam sunang bangan ya thu long ya kai ka ba u doktor u diagnose ya anga ta por te ilok jonga tilentil ti berkhoi te I kali yong wong kom no doktor rei ngam nul ban ya thu namar ba khun u don hajan te kat bengirang ya dan ti kum tu ya stet kham shakmat e khoi kum tu ngayo I khap nga shia thu I maru kham jangai kun khendiat ngam bu doktor ong ba ong ngayo long cancer e khoi mar san ong kum ta ya I ma I ru long shulong bu ya shock im nang ong ye isu buat yang kat chaba ngele ban lum ti kot kislai khoi ni doktor se khoi te isya mi no nang ta nang ye mi nang ta ya thiet tang ta u painkiller nang ta namar la long tip nang le ye berkhoi long kai berkhoi ko long ani ko long ka shock ka shock jong ka news ka ba yo kan te ya kiu hakali yon pai no shalom but nadu go ti adu shalom I klem penyang ka kali bat yon pai nang ti bat chicken tien I klem kran I klem lai kran su iwe ru namar ba kila ki kita gi jumu khat na po jaka jabiang jong ka dono jong mesim ka jigim ka jong long ye berkhoi long ke ba ni yo antak khobor bat mlat ang su ban keren ban ya khana kali berkhoi long nya sap jar nang thi wan phai hadu na poison long ala ka sngi ke ba ngerung ha ta sngi jan ben ng ngerung ha yeng long la upset ka kali berkhoi tu anal po ya kamrathia dai hang ta long ba ka jing shisha jong ke i jingja ha ni long ka sedang ban ngam ha ka jing im bar ka jing suthu ka jong ba dai hang ta long ba sedang ban yam ban jaw ki umat dai berkhoi anda bang yam bat jaw ki umat dai berkhoi te ilok jong aru yam lang tai berkhoi ngia yam lang ban ngi shekup I we te long ilok yong yang ngi nyele no sheyeng jong I pai jong pi long kam dai ngi bing che shong hang ni berkhoi ken yong yang ngi nyele che tai ngi thu la mi I berkhoi tu te ngemi nang ta ngi le sheyeng ji pa na poi se tai I pai tip banga hias bo ti kum ta te ikeli yong kumnu ta ka test ka jong me sa thi yong ka long thi ngong
ngong ka kubur ka ba sniu hi pa ngom dei long ka kubur ba ba ti ong balai yong wong kumnu tu doktor ngong long doktor tu ong ba ong ayo long cancer ibar yong kumnu yong kumtakan jalong yong eme yong meu ba shai ba khlain ubam ju kham pang ubam ju kham sitom la diru ngade ubriu ba shele kai ba man shai ru i ngishila kai masala skarati khoi ru ti long nge shai khlain ni kamet ka jong i ti long ipa na kata ko masono issue i long ba dia shai khlain ni kumta ti yong ngamla ban nge yong ti hamar ka por i para jonga i dora te ba di ifun ye papa te idang kali yang baba ilawan na sepo goti ti baba yang dang sulapoi mtan hayeng ti yang sim keren mars persai wat pi ti ngasim ko pun ngai keren badi kali yang kumno ba kata ka report jong pi na sethi teng ngong ka kubur ko sniu pi dung ong long bu doktor ong yang sethi mo ti yang ba yang kubur yu ong ti ngong ba long ngayo long cancer ti ma iri yang ani yang long yel dir masnya thui kubur long masono tang ka kerteng ka jong ka jing sitom ka jing pang long iri yo shock ye ta bandar yang ngamngai ba yang bahkan long bahkan dei kata ka jing sitom ma iri yang hikum ta ken ti yang ki report ki jong pi bar khoi yang shandur la ne zorok se ki yang ban pha shangi shani la ko warsa be khoi namar maki ki pen kre ban hiar sepo chanai bat i kenum jonga i ransom nang ta bat ki khun ki jong i arngot i ben mi asli taru ti yang man pha sumar ya i asli sepo chanai ho ta po Apollo hospital sethi ti i bade yang yang pha ti report nang ba yang piru nang on no tiket i khoi nang tu ba kinyo ban hiar ban ship second opinion na sethi yang ba yang longgam yang ngam ngai ma i ti yang be ngam ngai yang mat shim second opinion sethi khoi te long ngin se pe te yang nang le kita i khoi ba ti yang senang pha ti ngong to ngong ngin saya senang ele mo ti ang ta hat kasngi lai dap kita gi berkhot ti paru is yang war ko slai ma kun yang le yang ka badi ban le yang ka ban kam sumar e berkhot ru yang ka jinglut ki jing se berkhot tong ngin se arab ngin se pilang e berkhot ru ti yang war ko slai me yang to ti ngong to ngin se bu lang ka jing dua e berkhot ti hat kasngi le yon phai si eng berkhot ti long na por ba man mit long ni tia jing tia ai khoi ru long ngapet yeli jong ila jong long ngong i ngong nong ndalai don lang pramngi long anta long saslang man ilong ba ngatip balong ka jing sitom ka budan hanga long ngamla banim sla mat long ngatip sai ba ngayo stang lai benai banganim long kat kum ka jing na namar bangayo i bat nong la bun ngut na ki ba ngatip ki ba yo kita ke yo jing stom jong langa sa khoin te kidan i pa jong parlok jong aru itaru yo long kan soi khoin te ma iru tang si banai steng ila khlan no kidan stay we i ba nge itu ba hai si wan hayeng sam ru itaru yo long kan sa kom ta hi hadi si banai la khlan no te ba idan stay we i lok jing pastor ai berkhoi ru ti taru i lok jong i hadu lai nai i ti la khano pa ni ken ti long kawan ke jing sngo fi gum ta long ba ni long fi la sung thu ki jing ho kini ki information i berkhoi tolong ba long ngala tip namar masen i gum ta tolong long ni ko bor long kini ki berkhoi long ni aktif upai kini ki ba sitom ki ba khla upa tolong tip pa kadena kalongan sai berkhoi ti hang ta long tip sai long ba amla ban im slam ban im stang ngadan stang lightly ban ban im te ye ilok ngong ngasu ong i ong de sisang ong nga kamen ngong ila di simet an nga perkhat namar ngong bala nga khlat no nang ni menta long nganyo ban de ban ye shem ban ye kendu ye lo jong try ye lo jong no penim jong nga ken teng ong re ong nga ma pet ye phi ba ye lo jong kun
udang khalai senam tu por ngong ka mesim jong ngong as ngos nei fi gen ngaping ai snei fi gen te long ngong ngan nang kwa ngong ban dang yo im khambun tli snam long ba phi ring kat ba phi gen te ngan nang ong I tai ken te ni ber khoi ting syayam bet long ma sono kat ping dai kedai tai ber khoi ang singkli ke jung long ka suji be di umat ai ber khoi ha ka mit ke ngia kren ni khana ber khoi wat ya iru long la tip kata long la batai lupa ya iru wat long iki bi di ban le ru long ka bi di ban di no nang bi in survive ba ka jing im ka jung I te long kum kani ka tai hadu ka ba ngai alam ya iru ong ka kali ka ba pi kwa ban bu long bu tang ba pina pandang man penon kam ya ka te hadu ka next day ka po ya lam ya hadu ba in wat bin bujli wat ka tayar ngada hikai I namar ngam kta ya le di ka we ru tam ngas pun I ngam ka tu ka tiar ka dan nang tu ka tu ka tiar siap train nang siap sei nang tu I berkhai kenang ba intip namar ngatip bangan im satang lai banai bat long ki berkhoi in ban im hi in ban le hi in ban survive hi berkhoi te kita ki berkhoi long ki long ki ba la shu ong lupai I bin ban le berkhoi long apar khat lem nam ta jong I berkhoi te kisngi ki bobut ni syahadin kata long kar penyo kar pupra kar pundai tolong ngilai sibun kami ke ban ya pha ki report sei berkhoi te nang ta ban od ki tiket sei berkhoi rukum tu te nang ta pada I papa ila penang pentip I bahi masam ki lewan nang I berkhoi kum tu ban pentingan ban pelong jing dua I berkhoi hayeng asam I berkhoi kum tu kadang ko ke janmit pat jong ka arhu pratarik jong Disember te aku ke janmit ke tolong ngasong ka jat thia marwei kumni nga perhat yal dia long ya ki long ke baja long ka jing ko jong long nga phai shelo jong utrai jong shelo jong Yesu ngong kenrat ngong man ga singi ngong nga phai shemi ngong ngam juklet ngan bu ki jing twai ami ngong nga karpat ya me ba men kudup men ri men sumar yang na bun ki jing ma ki jing sa ngong ki jing pang ki jing shitom ki bro khoi abu ki jing kali lo jong blei chonga ong balai long ada man ka singa duai shemi long bang yo ai ni ka jing shitom ti ka poi yang ka kep long ka ba namar nga shania ilo jong blei but panganut bangan bu ki jing kali lo jong blei ma sona ti koi ka ba kalong ba ha ka tu por ka bang ya keren ni u kumta ujuba yang mar khmat ha ka tu por kumbang ya khana ya keren ya khana ba fi kum ni ban pu ai ka juba yang ba ru ong manri ong la da me sange I ki tu ki jing bam penjaklia ki jong me ya kamet ka jong me wong man pen kya ya me te nga ha ka jing long briu ka jong along ngadon ke history jong ka jingmlin ka basniu ka jong along ka ba ka khlain ban bam kwai khlain ba ban bam kini ki jara bat ki jara pan ki berkhoi ka khlain ba ban bam ti berkhoi te long la kumba arpo san lis na me berkhoi long kum tang la mlin man bam be I ta ki berkhoi te bat man ka singan bam be kum ta nyu pratali ngan dang thiet ujara pan ngan dang bam be man ka sing ukwai ngan dang thiet san phon ru po tang gar kat bat ki tulsi ki berkhoi ngan dang khle ngan dang bam be te kata ka di ke jinglong ke jingim ke jong man ka sing hadu ka ta singi ka masono ka bang stong kum taru pidang bam ngadang li thiet artali weng la da bam bat weng abu ang talon miet baru kwai dang dan sa lai sa kon tin te anda ba o Yesu ong yang akam da ong na masange ikini ki berkhoi ngan pen kya ya me ngadang nuot bangan ong ngilo jong konrat ngong ngan bam pelut ikini bodan mentang ni ngadang ong ru kum ta te ngan sasange no te ngong de ya ong to ai bakani ke jia kut ka jong me bat nga kanong ka jia kut ka bananu ka ni ka singi menta in bat yela ka jong ka jia kut ka jong ngangan sange ka ka ba mi ong yang ngangan sange ngan am bam shu ki te
bat ngadang nuat ban ong ngi lo jong trai lo jong plei jong ngong mami ru bat ya la ka jong ka jutang ka jong me ba men pun kya nga ti kum ta long ko ma sono ka ba na du ka ta ka sngi ka ro pra tarik hi long ka ba penong yang mangan sange ngam ngak lembam shu hi ru kini ki bro khai ru ti ka namar ba ka yalam yang sya ka ktien ka jong ublei ka pen kan mau yang along ka ktien ka jong ublei na ka siti skinong korin ka beningkong ka khot ka balai khat riu tu ka ktien ka jong ublei ka ong tu phim tip ba ka met ka jong phi ka long ka tam ka jong ublei ba ka long ka jaka shong ka jong umen sim jong ublei te idan i benta i ba ka ktien ka jong ublei ong ba ka ba buat ak tu ka khot ka ong ba lada unu upen jaklia ya ka temple ka jonga ong ublei hi ba manga ya utau bri upen jaklia ka temple ka jonga ong ublei ngan penjot ya ka ti anda ba pet ya ni ka ktien ka jong ublei long ka dei sha long ya ka ba ka ei long na ka leng ka jonga long apa nga thap apen jaklia ya ka met ka jonga kini ki khoi ki jingbam ki jonga long ka jaka ka ba umen sim jong ublei jonga shong apo ka pen realize ba ka pen sempang ba kalong nga jaka shong ka jong ublei inrei na thap da ka jaklia ba ublei jonga nga yo slow ba long ba ula poi ban shong shakandong jong ka kamera jong ka donut ka met ka jonga long namar bala pen jaklia ka bat long kala poi sho put long ba ublei ba de ka ktien ka jong u ka bol ong ba ngan penjot ya ka ti long ublei ya Ukraine ya la ka jong ka ktien uju pendap ya ka barwari ka masano ti kadi kani ka bentalong ka masano ka ba ring bar ka batanong ka bar ka pani yang along ba kai ka bangale ya lo jong ublei jong apo jong ko musim ko jong kolong ko mong shong ka wi ka kamera bat long bang ya tap ya ka jabo ka jaklia bar ka pen sma wa ka kamera ai ko kan no jong susun ai lo jong musim ublei jong along wa ban shong man ri kan dong long ka pen susun ai lo jong ublei jong ka nya gini ki puari khat ko puar ti nda po hakalai po tarik ti nda ayupat ndang ilaya hiar mga pa ilok sa ti sa po Chennai ni po sa ti i kanum bat i para jonga tingilaya mi lang bat ngele sa po Apollo Specialty Cancer Institute ti ngilay rung ta udon u doktor ila pen arrange lupa nakaliang jong i ti siya u doktor de weni ki oncologist doktor ki ba bit bah hi ang ta hospital ti sumdei bandon na po hospital la kata ka sngi tang ba ila shu request i khoi te bo undon namar bo de weni doctor skim khampau ti ula shu don lang no i khoi no kata sngi ong tong shu shong karpang ti mare poi nge her no uru di po ta hospital ti mu bre ula saja sikit tes i khoi ban pendem bat long bat ban le ya kanika wang maka biopsi khoi ban pendem lang ti ngila le pendem kita tes ki khoi kat ba di bandai kita tes i khoi ru la nai pendem tin ladep nang tu tinggal hiar no siapa u doktor u bedai jong ka radiologist pan u doktor radiologist pa u nilai ya ap u entah apa nilai de ka por ban rung ka palin nilai rung nilai keren ti ulah kali history berkhoi kamta ti ngia thu long ba kata tai berkhoi long ki ka bu diagnose na po goti na haka arpun ril tarik tingia ya keren u ti uang kini ki slides ke berkhoi ki jong pp don uang em gitu ting ong don postal sitai ti uang pila ban ai yang ai ki soft copy jong kini ki berkhoi ting ong soft copy ting ong sang bangan da contact sitai dengan la ada ki penyo dengan ai sapi ti uang anyway tom le uang ka blood test jong pila ayu an em kli doktor uang em ngam pat yo ngong ila de bai ka senam ti maki pada po hospital ti pramaki tolong ki yo ki report ban simurun ti usu phone direct na tu siapa ka ketua department beri pay equation snam yo khoi tu ong ka blood test yung tai khoi la dem ti nang tai bri ki ong ani sorry sir ki on nomor ba long bak ngila bun kam plat i khoi ti long kham la pendep shu ti tau doktor ong ani yo ki ong manu pala man sim ya ka biopsi ke jong pi ong nomor ba 4 yo ka blood test i khoi ki jong pi ka report ti ong pe ong mentah lai pho taring
ong lai sai sngi lai pui terik te tang next day kala day ka new year te ong tom le ingin se pendam no ha ka artarik mo tu udang request yang ai khoi long em teng ong long dok tong ong long no dak kim dan pat ki bande teng ong long kam dan jingmut yang ngi khoi tu mo te ong to ong usu ong long I'm sorry ong angin sai pendam no ka artarik mo ong yang kita ta ka biang ti ia mi no nang tan hospital ting ia poi li pai no se jaga sai berkhoi ti ndra poi se jaga sai berkhoi stai ti ini i kenum jonga i ransom ti mo i bre don ki perlop ki jong stage po chanai berkhoi ti betre po USI jong chanai se ti i phone ti lai wan masentip idon stage lai wan i berkhoi ti kilan ti lai keli ti yang ar ki ong bele ja ayu ten lai thu berkhoi tam ta ti penong jing duai ti kidan sangut si kapul pat ki bewan kita long silok kita hi ti kita ki wan hang ta yeng kan ti na poi ngia thu kum ta baja kum ta berkhoi ti kata kalok ko ong pet ni lok jonga PE ni lok jonga menta uni la ngam nak ma bahasa on list nem long ko ong kan ong pet long udang survey adu menta namar yang niu long jonga la dep diagnose u long ba u yo kanika throat cancer mar ke long ba stage yang la de stage 4 ko ma sono ten rei pet menta pat kumu bo bleu kun kya ai u pat bahadu kani ski menta udang yang ban pla ban saki ba panyalam ya lau jong no punim ba ya lau jong no pun kya u jong u te ka ong de nga pingai hau try jong you just wis ngong ho yang ngai ngong ka ong de la ra pingai u bleu jong i ka ong u bodon bor ba la ra pingai ya u da ka dono ko mesim ko jong pi baro ublay yu jong ubala ban le ki bom la ban long ru wong long ka ong on pen long ya ka ti kini ki ber khoi long ka kren ti ka ya thu gi jing sha ar ka ai men sim ma so no ai ti ka ong yai bu gi jing sha nya ka jong pi halau jong try uno ko nim jong pi just wis ti un pen kya yi pi ti ka ong tong ni duai par ko i long ka bakta bai nga ko tu por long bak ong ngitong ni duai ni berkhoi ni la yadam banya duai ka yang bit na la ka jong ka jaka shong ka jong ka ban ka dem kho su bai krup hang tu pamadan long hang tu long ka shukta ka men sim ka jong ara bangai i long hadu kat lu long ka brio ka long dedicate bat ka long devoted long ya lo jong ublei jong ka ban pendam ban penrit bat ban phai su ublei haki kho siu bat klem jing le ra nyanu inu ro kha yang ta ka dem bai krup ba ka duai bat andala dep duai nang ta de ka sa shu ong bai shu shania bai ha ka ti ka jong trai jong pi te unsa pun kya ai pi te nang ta ni ha ka sngi go bu lai pui tarik ini i kanum i berkhoi ru ti ong idang ong yang ya baba nginya le chapo Jesus call prayer tawai berkhoi ro namar chatiru ka dan kamin center jong kiang te ting ini bu prayer points e berkhoi ting ini penong jin wai berkhoi ting ya le chapo Jesus call prayer tawang ta dalam po yang tu ngilai thok lagi jong ki prayer points ki jongi tenam tai ti persai jonga ai berkhoi ya asli ru long la thok ban long winya bu jin wai te nang tu pada dala kham sipang ti ki khot yang i bengin rum shu ka kamera jong ka prayer cell apa Jesus call prayer tawang tu ulah sim na puli ta ka slip ke jong itai persai jonga tu ong asli manu long ai tai ta te ke long philong kum no te la batai kum tam ta te ngin sedang le treatment ni berkhoi ki dan risi bobot te war ku slai ong tong ina bu jing duai tu pai shanga ong brother ong what happened with you te ong em long yo diagnose kum tam tai berkhoi na po god di te menta inang le ki test i berkhoi chani inang confirm yang chani pat te shaban sim biopsy berkhoi ru ten lai thu ta te ong usu yang asing tin ong brother ong remember only one thing from today onwards just keep repeating these words by your stripes I am healed by your stripes I am healed just keep repeating these words you claim ya ka promise ka jong ublei jong pi but wong de
you will see what God is going to do in your life. Usung ba ya kai te kintin ke te ong tung nya duai bat nang ta bar khoi nya dam man duai bat nakaleng ga jonga nga ngadang sedang gi jing duai nga ong ku pa jonga bahab neng tang alai ban ang ya ka sentur ka jonga na ban nang ni na ka kpo ka jonga ka syukiu bai kan san bai kluk hang ni ka rendang ka jonga ka set bai spak ya ka pedot ka jonga ngam lait ban ang ngam lait ban duai sigin tien ni lo jong blei jonga ngap persyang bangan ban khot ya la ka jong ka teng ka jong blei jonga ngam ka set bai spak ka rendang ka jonga bat hang ta tuit tang ki umat na ki khaman ngakan ban yam ngakan ban kerpat lo jong bleng ngam lat chicken tin ru ndai tangki umat ki shutu na ki khmar ki jong ai berkhain te ngai khun ma ye karan balo jong bleng ndai hak ta por ka je karan ki jong a blei ba du blei ka long thang ki umat ki jong a be te tang ha ba kut jong jing duai ngasula ya por ya pen kut lang ki jing duai ngasu ong bai in Jesus name amen tangum ta bai te ublei ulas dang ban kata na du ti por tang ma ngam da song thu bai ta ka ayu ka jonga ten dang ilai mi nang ta na po ka prayer sel i khoi nang ta te habar ki don ki bakshia di kini ki jing bo kai i khoi jong ka na po Jesus call nang te ki badai ki kot ba ki khoi ki badai bat ka tieng ka jong blei te bar khoi ki la ya yit lagi jong ki tiar ban thie ban nei bar khoi ki le jit tu te ngai la dia pedang ya syakata ka phang ka bodon kini ki jimbo kai ki bisi wa ha ki yeng if ka tu ki bodon ki kentin na kot ba bat ka bang nang ya e tu ki jaka bang nang puli ka wei boi ka tin ka jong uble yang tu ha ta ka poru ngam so thu ka ka boan hanga tu por tang balong na shudap bat ki ummat ki jong ar ki shutut ki na shuyam e ka tu por if ka bang nang puli na koi ka tin ka jong uble koi ka tin ka jong uble long kolong kambo Ukraine ya ka jingim ka jonga ti hak ta kapor long andala ka kata ka jingyam ka jing jao jing umar ka jonga hang ta kala la kala nang tut kam sipang ka shuan kan san ka jing sok ka shuan ka spun sok ka men sem bi jai ka ta kapor ba ngashu kolong ko mas pentengan ya ki jing snow ki jing long ki jonga ta por ngashu tengan bi jai bi long kamdan ke ba ayu kan ti semi nang ta na gelai mi nang ta ti kenum yong de ya ba ngi nyele kai station po ka Saint Thomas Mons ti yong ka tur ko de ka jaka ka ba usanran jong Jesus Christ long Thomas long usha panyap ti yang nyele kai sa tai ti ngi nyele po yang tu ko yumni long kinang sukhang na ta por ti ni ya ka don ko ki jaka ka ba hakrum jo ka yemani iba ngai iba ki don ki rung ki brio tingya khongot i nang ta na ka yet ba ki rung ba ki dem ko siu ki duai te nya lao no ile ki jong ki juti jong ya bar te marsan rung ta ka jaka long ani long da sung thu long ya ka jing dap ka jong ublei ba long ya ka jing long kanjai jong ka jaka ka ta ting ye shia ang tarung ye dam kho siu bat ngi shia pai bet shau blei ki jing duai ki jong ni ringkat lang bat kita ki bidon lang ta hi bro khoi ting ye duai no det nang tu ngi sia mi bat ngi sia li pai noi bro khoi pas la yeng ti kan mau hi ba kita ki kentien by your stripes I am healed long haman ki por long ki bang kan mau long repeat be ti ki kentien hi ti nau Isaya kal nong ka san pulai kawasan ti ki akan nika da poi ka artaring tingila ya kre ban mi bat bangin le cha po hospital biang ti hakata ka sngi pde ba ini i persai jonga pde habli le treatment me irus to hostal ti i kanum ila le no ban itu i persai jonga ti i para jonga i lok jonga bat manga pde nya le no sapo cancer hospital jongka Apollo tingila pui hang tai ti u doktor untuk tu ong to ong in le shwa ya kanika CT scan si sien shwa kalau selong tam ngi check ya ka scanning e berkoin te shab ong bangin menshim ya ka biopsy te ndolo ong kumta ting ong to
te larung sapo ata kamera ban le scanning e berkhoi te la wa et ki jan berkhoi ki jonga nang ta bat hang ta ru kan mau ban repeat yang ki kan tien long ke jing kular ke jong try jong i long masono bada ki jing jam snam ke jong lapin kya yang ada ki jing jam snam ke jong me lapin kya yang te nga repeat be ni ki kan tien ka don ko mun sim ka jimu jong khat ka jonga long kat badang thia wat ha tu ka CT scan ba udang dang le scanning berkhoi ru nga shu repeat be ki kan tien apo ka ta ka don ko mun sim ko jong ai tin tala dep nang tu tuang wang to la dep tinggal la yang nang ta tinggal ami tin tala poi tu ka station ka ba habar ai khoi pan ka ba le ki pon tiu khot tu doktor yang wang wang mon bat no wang wan lang bat i lok bat i para jongar ki dan habar ti wang namar ki report na po goti la dep yo lupa la don lupa ki jong ti wang khot ki wang khot lang ki ki non ruk si sapo te ngali khot ya i lok bat ya i para jongar ting ya rung lang ta te dong ong ita wang ai jaga syong bong syong yang tau ba balik kita sang ta ting yang syong ti usim be tu ka report ka pengora na po goti ya ka CT scan ti usi be ka ni ku screen hang ni side bat ka ni ku be upli be ka ni ka komputer ka jong ka e ka bodang deble ti usi tu screen wang pet wang mayo i ka ni ka report ka jong me long hang ni wang ka ni ka CT scan ka jong me ka ba medang le apo goti ha ka arun ritrik te wang pet upen i yang ate ha po kini kilangs ki jonga long sekali yang kaman bakidan kema sausan teli kilong kilo ki bali apo kilangs to mi kini ki white patches ki bakidan hang ni wang kini kedi tu ka diagnose ka bagi ki le ka test nanti ki diagnose me long mame dan kalam cancer berkai bat kini kedi ki infections ki jong me apo ulang su jong me te wong de page mentai sini ke screen pat te upli tu ke screen wong kani kadi ka scanning ke bagi dang double mentan nang tai wai nga wong te page mentai ble skani pat mi kini ke lungs ki jome wong wong shade to infections ki jome pat usu nga wong namar ba mentau wong nga wong nginak double tu ka scanning mentan wong bat ngam ui ke infections e ko chu ki lungs ki jome wong me le yu ngong cái doktor long em long wong me di dawai yu wong me bam jing bam yu me makini kisni bambadan sani berkat ngong em doktor ngong kata te dawai ti ngong tang balas time ba utu doktor na po goti wong lada wai tang pin kelo wong dang pang e te long sadi ten ring ngong bangam sim da pang tu ngong ngam sim di itu dawai bat ngong klemra ngal aklet selong hiru ngal abu no thì bám tiếng ông nhà bám giang nhà bám ibu khoi kumba normally nhà bám man kasih vậy thì em ông me le yu kini kisni uskuli bi yang ai tagi jengkeli te ngong ba ngong hoi agi kisni tolong tangki jing duai ni pai shu lei dong ni khot kot pa ya u long ya long ni yam shalo jong u lei jong ni long ya ka ai long ka ba long ngamat ha ka met ka jing sistem ko jong among ye yam shu lei ngong na du ki bhai ma sem ka jong shalong ru ki long ki bu lang ka jing duai tingi don chani ru ni khot ko pai lo jong lei te ngong ni wan support Jesus call prayer taw ber khoi ru hang tu ngi penong ka jing duai ber khoi te ngong ni poi support Saint Thomas More ber khoi ru ngong hang tu ru ni penong ki jing duai anda ngong ni kita ber khoi ngam tip long udai bolong kristan ne kumno tang ba usyong yang wong tang ka wei wong atip baka ngasias ngo baka Saint Thomas More ru wong ka dei ka wi ni jaka ki bolong kentang ba wong yang ti wong hoi wong ka ni wong la don hang ni long kum u doktor u bopet ya ka cancer ber khoi ti wong ka cancer wong kam ju jam pum ni wong cancer kam ju long pum ni wong ka cancer wong kan su long kan nang spread kan nang pur bar kham bun sin long la tang man chu continue ka ki por i khoi rei bun sin long kai le ban spread ban pur ka du ba ubri un da ya te wong rei naka baka long ka position bat bakan jano ti wong
uang nampak ju ikut uang ya ka nakaliang ka jong uang kan te uang kini kijing ja ki jong me uang stang ka wei ka bangala ban ong ye me uji su jong me ula pun kya me ushi ong nga te uang lada ublei jong me ula pun kya me uang manga ubri uang ngamdan ni ai bangan le su me kata nakaliang ka jong uang nga kan te uang lada ka syong tanga ka kti ka jong a uang ngan jin dala ong no ye me khilet no sayeng jong me la shairu manong khilet no ru kam le le su namar lada ublei ula pun kya me manga ubri ngam la ban le su pala de kata uang kan te tang uang to no namar bangam dei tang ha ka kti ka jong a te uang ngan pha biang me uang ka don ko ka lung specialist ka brang shuan na po USA te ngan pha ye me shaka long ba karu kan pej bakan ailam yang ka jong ko opinion ka jong ka ti ushong ba 60% uang kitu ki infections naka ki lungs ki jong me long amdon shu bat uang ba pej uang ngan shim ka biopsy na ngan shim ka biopsy ro ngam dan jaka ban shim biopsy shu te uang ngam le shu ka biopsy ye me ti ushu for na tang sha ta ko ka lung specialist ti ngale na le yang ta te long da ka jing kemen long ka ma sono pedeng jonga ilok bat di para long ni shu ai ngu yu blei ka ma sono hoi hangiru ngidap da ka jing lingo ya ka ai ka bo blei u le ka ma sono bangila banyo i mar persya ya ka kamba ka ti ka jong blei long ha ka met ka jong ilong la long no ka ma sono long pare kren ni ka ni ka jing shisha long ba la da ka dei ka jing pang ka jing stom ka ba shabar jong ka do long la da pita da ka dawai ke ibu khoi bakan jam bakan ja long kalong ka bala ban long ten rei ke jing stom ko ba po jong long kalong no kumba da ka khti ke jong blei long ko ma ushim bat ushu kam bat ushu weng bai par tang ka khti ke jong blei ko bala ban le ke namar ba ka ba sapo mla ko ma sono ban kya ken te anda ba ka ja kum ta telong bat open kya kum ta ba kim dan shoot infections telong ka de stang ka khti ke jong blei tingi shu shat ke ni along ni shu dap da ka jing songu bat ai ngo ilo jong u kundan lo jong unong pun kya au jong you just quiz te ngi let sa ta ka long specialist bat ngi ong ya karu ngi thu ya kalong bakini ki kam ki phala ki ba o try jong you su long ule hangi mo ti makaru mo pli long kam da day ka ba long let's say kam da day kam day ka kristan e khoi ru ti kam so thu i ta ki khoi tang ba ka shu pan tang kita ki reports jongi berartali ke barang yo bat ka ba de le ka shu si bat ka yang yang ta po ka tu ka jaka ba ka observe maka tu pe ni mat ya lai 2 minit di khoi ka shu yang sa ta ba ka observe sa te na ba kut de ka ong hoi ka ong menjur lang ya ka e bo thi u doctor radiologist nang thi long bo ong ba 60% nong infections na ka na ki lungs ki jame long ba om nan shu ti ni shu ai ngu blei te ko ang to ki let refer no show to mean oncologist doctor ba ni sedang ning kong ni ra shu ya ur kum ju hi namar ba ka jingkemen ka bran po jungi ka shlong no tang ban sku ban ya thu ka e ka ba u blei bat ba e u try jungi u long u la le ka ma sono ha ka mer ki jungi tenre maki pada long kidi ki doctors maki ki depend na ki results jong ki test jong ki jong ki te ngi thu i ta ki khoi nre to doctor wang usur ki wang will see us ong kum ta te bat wang to pendep tang ka pet scan beri ke ban le baru shirnyang adu clear adu chat namar wang ba wang ki cells jong ke cancer wang teng long ki ja nang tu bat ki mi shawai ki khoi shawai to wang scan ni ka met ka jong pendep pet scan ni khoi ka jong me te yang to te ngile ban pendep ya ka le ka pet scan ni khoi da le pet scan ni khoi hak ta sngi te ngilai ban ni kendu beng doctors nomar ngitip ba sa long ka stat ka report gila nang pha kum tu ti to doctors wong ba wong to up sha wong sa sawan mi no sha ka sngi e khoi te yang to wong nomar ba wong your case is complicated wong yang ni tinggi yang ta bareng yang complicated kan long complicated ke pat long nomar ba kat kum kir pos ke pun pa long ki pa be bom dan e long la khu e khoi ti nda poi se yeng ti ngi sibu tang ka jing duai ko ong balong iston tang wi jing wet dong habau tu doktor wong will see nga sibu tang se lo jong bleng ong
kalong kum ka challenge long ya ka kti ka jomi ublei jonga ya ka ei ka kamba ka bemele ka met ka jonga bar ka jingim ka jonga bar habu ong will see long kalong kum challenge ya mi ublei ba ka kti ka jome ting ong penpau ya la ka jong ka jinglong blei bodon bor jong me war ha uru te kata slong tang jing duai te ka bang bu shu blei te ka next day ngi pan shim mi te ki report e khoi kum ta pan jong ka pet scan tinggal ra ka report ko lar ben ma hi ki jong ka pet scan pro ko sir niang te ndala poya kamera jong u tu to doktor lo puli bat pe ni ka we din ka we ka page but ha ka bak hadu na ju ko shintur ko jong tu doktor uba ha banga phla ya kala ka jong ka ti ka jong ublei jong ba ka kamba ka jong ubule ba habu ong will see ka ju ko shintur ko jong tu doktor menta uha ban ong yang tu sngi wong de 90% wong ngala ban confirm menta hami ba mem dan long cancer shu ka mer ka jong me u shong be kum ta nga ti wong 10% wong hadin nriu tayo wong sa shuan ban le biang sai ko ka CT scan sani on tamin confirm ya ka 10% wong ti nang ta ngi ya mi nang ta long da ka men sim ka jing songu bra ka jing soku men lo jong kun rat o jong i lo jong u no pun no sus pa bo no pun kya o jong ji squeeze mat ki jing jam snam ka jong u lo pun kya no hi ngi ti ngi shat ngi ka men ko ma so no ap dang jong ngi shia kuduk ngi shia angu i lo jong blei jong i ti nang ta ngi mi nang ta ti ngi se ha ngi si on pai e bro khoi pa sha ni ti da shisha ko ma sono haka khatratrik haka ba i kongkiu apor bi duai ba di ong ba ngayu i kakti ke jong utrai jong au just plus long ba ukne lo jong phi baru pun kya ya phi banri te ya kata la pendep ba dak arfu pratrik haka ba ujisu ong yang amar persya wong man pen kya ya mi haba men sange no ni ki khoi ki jingbam ki jong me ti long utrai jong aru bat he la ka jong ka jutang ka jong ti long kita ki khoi long ki ba utrai jong ju su su le ban long ka long ki long ka ba ngani thu long ba uni uju unong punim jong ju su ubaya ya ka sla jong ka khando men ajar sna men shwa bat lagi jong ki ti ki jong wa kuner bat ubu halo jong kibri baru pun kia uni uju ublei udang le i kamba ki jong ha dong ta long ye ka ba udang pun kia ban bang adang yo kia but ki don wat ki phoi ki wi ki jing jaru ki ba ublei u kuner ta ba udang pun kia ba de pun kia ru ha ka met ka jong wan ngi omar ki jing kia ha ka met ka jong i lok i jong aru i khun i jong o khun jong ha khoi ru ti long uni uju unong pun mu jong i ublei wa im mu jong i udang ye kiner ki jong baru nai pen kya adu ni singi bo mentai kamu na du kata ka pimi na chanai ru pikram di dawai shu long kanu kanu ki yu mo long pila kadai be da ka jing jam snam ka jong try ka long kya yu fi mo tang da khti jong no punim jing ju su si ka jong kya ka long be tang ta but hoi ka benta hoi nga tho ya ka testimony ka jong ai khoi ka dan ka bentai ka ba nga shi ka ba cover ya kan ka testimony ka jong long ka na kan ka sam ka ba lai pho kini kin tin ki na tin ka ju blei long ki ba cover ya kan ka long ma so no ya ka testimony ka jong ka i khoi kini kin tin ka ju blei bu ong ni long oh Lord my God, I cried out to you, you have healed me. Oh Lord, you have brought my soul up from the grave. You have kept me alive that I should not go down to the pit. Numar ba ki por ki banga akan maulong nagasngi ka ba diagnose banga yo long cancer. Kawi ki jing sha ka jinglong jing im ka jong ubrio long. Haki di por long man kasngi ni si don lagi jong ki plans ki jong. Bala shay ka singin le kata la ka shay ka singin le umta la si singin le kumta kani kan le umta ndrei haka tu ka singi haka ba nadu ba diagnose inga banga yo long cancer. Tang ka wei ka banga yo i man ka banga pliet ban nga khabri ikmar ke jonga bar kata ka long tang ya ka tliu jong ka jakatep ka jonga
ngam yo isu ki berkhoi la dumlut bat ngam ngandan ayu ban perkhat ngam dan isu ban perkhat namar ngayo stang likely benai bangan bat kaman ka banga khabrip ngayu i tangi ya ka trilum jingta man banga perkhat ki berkhoi ngai istang ya trilum jingta ban namar banga tip long ngana banyap no ngam dan bentah syuk kain bangan ten rei long ka ba reflect bat pen kan mau biang sai sien paru wat ya usiem Hezekiah ru hakaba u saya u ulei ban ong ba men haka jing sitom ko jung men sayap no ndre u Hezekiah ru u pailendet ya la ka jong ka khmat ka jong no Isaya bat u duai bat u yam shlo jong u blei jong te wahap li pai biang Isaya ban ong biang yo Hezekiah bo blei u pen pai biang sanga ba u yo i ya ki umat ki jong me bat u yo snow ya ki jing khot par ki jong me te namar kata u blei lo penjerong biang ya ki snem kirta jong ke jing ke jong me te kumta ru kuma sono u blei ulara no yang ana na kalenti ka bangade banya syakatliu jong ke jing yap ura lagi jong kikti jing pen kya ke jong syakalti jaga bangadang em biang kum ni hadu mentah pat along la saus nem mat prabnai mentah prabnai tam te keni long ki kentin ke ba ayuru te ong hang ni ru sing praise to the Lord you saints and give thanks at the remembrance of his holy name for his anger is for a moment his favor is for life weeping may endure for a night but joy comes in the morning namar kani ka slong no long ka ba reflect ya ka jingdom ka jingmitar ka jong oblei namar habanga penjaklia ya ka met ka jong ka bolong ka temple ka jong oblei udong ublei ubitar tin rei long ka jingdom ka jong ong ka tin ka jong oblei ka long tang sipor an rei ka jing snei ka jong ka long shado ki bom jukko di pan te kini ki ko ki tin ki jong oblei ki ba ra bat ko yalam sha ka ka ba oblei bat la ki jong ki tin ki jong kat banang puli na ko isngi open scam ya lo ki jong ki tin ki jong ha ka jing mo jong ha bat ko long ka bam sim tho a ka ni ka tesni ka long ba nadu ka sngi ka ba diagnose yang ha ka apun ru tarik anda ha banginyo hadu ka sngi jong ka artarik kidan nyu sngi thik bat anda ha banga nyo kini sngi sim jong oblei ha po jong a ukhi ban kado bat ban pen i kini ki jing shisha namar ka sngi ka banyo bar bor long ka de ka sngi ban tang jong oblei tilong ikan mau nadu ka ba oblei uthau ya ka perthai udah syong thai bat u ha ka sngi ka banyo udah pen kentang khu ya ka sngi ka banyo tina tu laring ipe ya ka ting ka jong oblei wat apor bu oblei khot yu Moses halo ju lum Sinai e khoi ru te kunu ba udap au sim jong oblei ha ka dur ka jong lo halo jong lum Sinai te bat hang tu Moses u hap syong nru sngi bara ka sngi ka banyo oblei sa khot yu Moses ban kiu sha u dan shem te wat ikan ma wat ya u Joshua ru ha ka por ka ba open kalem ya ka kanro Jericho kinyo ujiet ya kinyo kilingdo kinyo ki turoi nang ta bat uyat bulun nyo sen ha ka sngi ka banyo nyo sen ya ka kanro Jericho bat ha ka sngi ka banyo ka kalem kanro Jericho bat haju ka ju por ru wat ya ka ba u Elisha yo naman ru uong khilek bat bamen pengam ya de nyo sin ka wa Jordan temen yo kya tiki ke ki ba nyo kuma sono ki pau bat shibun ka tin ke jo oblei ka ba kren sapang ke jingkan tang jong sngi ka ba nyo anda ha ba ayo i ka tin ke jo oblei ba ro pen shai ni khoi bat u reflect ya ka don ko sim ka jim su u champang oblei ngan nang nyo yi ni ha ka sngi ka ba nyo thik oblei u pen kya yang hai khoi ru ti bat sakawai ka bandaru ba dien jong ka ni ke jim pen kya kadang ko i jing ja ka ba phla long ka ba oblei u ai mat hanga te ka long ba lightly ki banai oblei ura ba yang how mun sim ba ka jingra ka jong oblei yang how mun sim ka shlong ba ha ki lightly ki banai nga shudap ba tang ka jingsuk ka jingsuk ka jong oblei nang tu benai Januari hadu banai ma nga shudap ba ka jingsuk ani ka jingsuk ka ba
ngan ka syuntur beriu ke jonga kam la ban batai bat kajing sup ke bas nga syuslei nga syudap bat kat ya ka ba pet long syudap bet tang da kajing iet ba kajing kajing isnei bet long ya ki beri khoi ru long nga syujungi lo kumbak ngalong kumba syujungi bet ha sun bat lo jong blei bet ngayat ngalet ngatri nga khata man kasin rei long ngasong kumba nga syuya bi hasun bet nga super bi hasun ka jing so hun ba ka jing so tanat ba ka jing so kumen na kita kilai ti benai long ka bang syuya bi ka jing so ku jong blei bat anda hadin nong ki benai ki hadin ni berkhoi hadin terlai benai blei usapan kenduk bi ya kendo long bat long hadang hab ban im bangan ya ban barang ya telun ni kam ki jam i berkhoi ti rei ya kata ka jing so ku jong ka beneng ka ba tang uji su ula kular ba ula ong hi ba kata ka jing suk ka bang ai nga pi kani ka berthai kam la man ai ka hang ndai tang manga malam nai bat ngalayo mat ya kata ka jing suk ka jong beneng halai tri gi manai ka ba mun sim jong blai ura yang along bat ka penong yang apa hadu gini kiski mentang ngadang yai angnut sa ya kata ka jing suk nomor ba ka dei sha ka jing suk blai ka jing suk beneng ka si shai ti long anda pe ki don ki YouTube e berkhoi ru ki ba ki tu ki beriu ki bal ayap bat ki ba wan phai biang sha perthei bat ban ai dasamni ki jong ki ru ki si poi thu ba anda ba ki poi satai sebeneng ki si thu ba ngi oma de tu ka jing suk ka ba ki si ong ba ka ba mla ban batai ki si ong ba ka jing suk beneng ka jing suk lei ket ti long kita ki berkhoi ti ublei ji sha ko ma sono menshua nga se ya kapan roai ya ro yu ti hadin ka tu andang la tre lakta ngam ju kham tem ngam ju kham roai shu te gini ki banai ki bot i khoi nang tu de sim jong ublei sedang man pen ki biang ban te nga sedang man sim biang ya ka kita sedang man tem barik ni si khoi menta along ngasu ang nut bai ban ruai ban penon brom yu blei ban ring video ban su pen sapriang bai ya kitu ka sapang ilo jong penrat ilo jong nong penim jong aban long ki kam ki ti ki jong along tang ban penon brom bai ya u long ka jonga long ko masono long ko ong ka kting su blei long ai kan du lut ka jonga baro ndre ka po jonga kan long bai tan ta ka brom ka jong trai jong tu sipan tangi sung tanat shibun bangin yo sngo kita ka testimony ka jong phi bat nganget ru dan shibun ki ba pet ya ka program ka jong ya ka por lesi ki ba lamat ko bai ba bandri lamat ya ka jing pen khia ka jong blei ya ka kamba ka jong blei balisela badan na preng jong phi ru ki barang dan na preng ka jing ele jong ka jing pang jong ka jing shitom kala ban long om tang ka jing pang ka met rei wa ka jing pang ka men sim ka jong phi ngakan mau ka sam ka jong David ka ba shi spalai ka khot ka balai u David wang u blei wala ban chnai ka jing pang jong pha baro bat nga sung tanat bangi don uni u blei u ba kam dan ko nu ka jing pang ka ba u blei mla ban ben kia u jisu pen kan mau ha ka gospel ka jong Lucas khat pra apnyo wang tu tip pi ba ki e ki ba mla ban ngi ki breu ki long ki bala ba u blei bat i ba ban ri i don ya kata kum ka sakhi ba ke bamla bat ngi ki breu ka long ka bala ba u blei ula don kat bat i ula ailat ye i ha preng ka jing pang ka jing shitom ka ba i lamat matai le yo mat i ka jing pen khia ka jong blei bat nganget ka long ka jing khu na ka benta jong phi tis tang ki diat ba ban ri shwa bangin pen kut i ka ni ka program ke ka khu bor ka ba phi don le se la ban dan chibun ki ba pet i ka ni ka program ka jongi ki ba don preng ka jing no men sim mo na mar ki jing pang ki jing shitom ki ba don ho ki ba la ban khia ya ki itra ka kubor ka ban ai men sim ki ha ka kum ke ni ka por le si shikinti na kinti tan ka liang ka jonga ka slon om ta long ha nu nu ka benta ka bangi don kum ki brio long la ka long ka jing pang ka jing stom ka wi ki slong ba ka tien ka jong ublei ka kren sai long anda ba ngi la kumba ngalamat hadi anda ba la poi ha ka kutlat ha ka ba ngam dan la dan ti shu ban phai ublei ong wat yang bala da piwat yang ada ka donut ka mensim ka jong pi baro pinsyam yang ti anda ba long ha ka jengim ka jonga bala ni ka jengim ka jongi anda bangi syam ba di kendu bara ba amdon shu ka lat kulti da kumai pat anda bangi ni tip ban yit ban ka ang ban yam shlo jong blei la ka jong ka donut ka mensim ka jongi baro la ka jong ka bor ka jongi baro
udan ublay long uba nomor uyit ukwa yang i bangin ngin pai si ha kata ka benta daka dono ku jungi baro ti daladi wan ya ka ban syam bat unwan bat ban le kamba ha ka jingim ku jungi ban telong ha ka jingim hi ku jungi long ublay hi ula bu inga sa jong play long ba ini de hi bat ban syakri hi ban brom te ba yam bat ka ang ladang idon ku nu jing pang ga jistom hiru ladang yit hi ka dono ku sim ku jing baro ublay un kuner bat un snap ku shashgor bat lagi jong ki jing sam ku jong pun kiai ni par to kublai shibon ba mandri bat kublai shibon ye pi ki bapet ya kan ke program ke jongi ha kan ke por kumba ba mandri la ong ha kanu ke jing shem ke jing kendu ke jong pi ka ba ublai hu kwa na pi ka long ba pin wat ya ka khmat ke jong u bat ya ka taw la kran sha ya ka kitab jeremiah arfu kundai khat lai balar pi wat ya u ka do not jong pi baro pin shem yu ban ngai ba kan ke por lar pi wat yu pin shem yu kala banong ba ublay ula banung pen kia kita ke jingpang ke jong pi kumba ula le yo apostol paul wang lai sien ngala kerpat no ublay un weng no yu sha na ke met jonga henry ublay wang ke jing ai jonga ke dap yang kala banong kum ta ye piru henry ke ba ban ri ong pin mat ye ke jingsuk ke palat ye ke jing shampang baro ke jingsuk ke ba dan menu bala ban batai bat ya kabakum kata ke jingsuk ublay kular ban a ye pi wala pi de ban ya ling ba ke ni ke jing ke jing tenju ke jing le ke jing em jong pi yai sno hu ni ublay yai wat ya ka khmat ke jongu bat ngidon ke jinget bat ngim don ke jing arzetien bo ublay ula ban pen kia om tang ya ke met jong pi ndu ula ban pen kia ya ke men sim jong pi bat ula ruban a ya pi ke jingsuk om gu ma ke perthai ka ai henry ka bo ublay hu ai bat nganget ba finyo mat ya ke jingsuk na hakan ke jan met hakan nugu jing shem hakan nugu jing kendu pi wat ka khmat ke jong ublay ngine pen wai ya ke program ke jongi sa shi sien pat ngai ku ublay fi ba ban ri ke por ke jong fi bat ku ublay fi baro ke pet ya ke program bat ban pun kut ya ke program ke jongi ngan kerpat sa shi sien ye ba ban ri ba in bu ti ublay ha ke jing dwai bat in supply ju yangi da ke jing ku pen wai atrai ublay baru Jehovah u yawi jong trai ami ublay halor ki blay baro us em baru trai halor ki trai mi bolong ublay baru trai ki pai ublay jong Abraham ublay jong Ishak baru ublay jong Jacob belong kan ublay halor jong men sem ba jing em ke jong trai halor jong posol bidan ko tran ba halor jong we ku men sem ko trai ublay jong ba yeng ke sem ko trai ban isni atrai kan rat ublay jong kan ko por pat ngiwani ke ban ngu bandam ki slajat ki bagentang ki khu ublay ki chmo trai na bangim don shu ublay u kum mami ko trai rei mami batang mami marwe ko trai melong ublay ke u bahajrong jogi bahajrong tambaro ami ublay ya u baka kerteng ke jome long u Jehovah u rafa ublay u ba unong pun kya au jong trai meong ako kun rat ublay jong akan ilong ke kerteng ke jome ko trai ba de utau baro ko trai uba yit ba uba khmi ya ka donut ko men sim ka jemo ko trai dala ka jong ka donu ko men sim ko jong u baro unya shambat unya kandu ilo jong ublay jong u bara kandat ublay jong a ngadua ini ko pol ko trai ublay jong a lo jong kita baro kiba ang nut ya ka khti blay ke jemo trai kiba ang nut ko trai ya ka jing don khat ka jemo ko trai ka jing slay ke jemo bat ya lo jong men sim jemo ko kandat a trai ublay jong ko trai abagin khat ya mi dala ka jong ka kerteng ka ba im ka jome able ko trai dala ka jong ka donut ko men sim ka jong ki bar ko kandat tu sha skor ba tu snowy ko trai ba tu hiar aku kandat ublay jong a ba la ki jong ki khti bla mong de ki dak prek ke jemo ko trai ba dala ki jong ki jingjam snam ka jemo ko trai tu pen kya no e ki jing sitam ki jing pang jong ka met ke jong ki baro da lagi jong ki jingam snam ke jemo trai namar ka kerteng ke jome namar tar ka burom ke jemo ko kundat kenama ka sentur ka thli ka dono ka men sim ke jong trai kan yo ban yang ban phla ban sakhi yelau jong ublay bo im jong trai uba kumno ublay jong u bang ngu ngidam ni shakri ko kundat la ka sni jong ke jing jong trai ba kan yo long atrai kajing penon buram tang yami ku trai bat tang yami ublay bo ye bat u don bor e ujung trai ngingu ngidem ku trai bat ngiai phai shimi ku trai to isne aku kondat ublay ujunga bane pendap slay ku trai dalau ujung men sim khu ublay jemu trai nang yai ra nang yai rong ngila ke jong ka yela ke jong ki khun ke jemu ku trai ala ke jong ki lenti blay ke jemu trai begin yo yai im bat yai saki ku trai ai begin yo yai ma chu shu ku trai hi kamba ki ti blay ke jemu ke jing em ujung trai ba ko wei men sim ku trai kan yai yang bat kan yai thrang bat kan yai
pla ko trai jami ublei ubi chung trai ber ka ti ke jami ka chingim ke chung trai alaga sngi ko konrat ublei chung ka chung ka chingim chung trai kan long tang saphang jong mi ba tang saphang jom mi ko trai ka jongi baro ko trai kan dulut ko trai re ka jongi baro kan long ka jong mi ba tang ka jong mi a kan rat ublei bo it mar udon bor chung trai shisang yuan ya ka ban pendam ko trai har kamar ko pol ko trai par ha begini wai no ko kondat nani ka por ko trai ka jing slok ka jong mi ko trai bar ka kandat ublei chong ban yo ban saki ban plai mi ko trai to ai able ko trai ba ka jing ba ka ba kan tang ka jomi au jehova u yawi ublei bar ku pau jong yu ha neng ka jing ai ka ba kan tang ka jomi u jehova u yeshua u trai bar unong pen imba i de u jong yu jesus christ lemba ka jing slok ko trai ka ba dap yang ka jomi u jehova u ruah hakodesh u trai ublei ban umen si mo khu ibang tang jo lai ho blei jo trai tu shong do ban u trai but shong do ba lagi jong ki khun ki bakan tang blei jo mo trai but ye ra u trai ba la ka singin em ku ra tang nam ta ka kateng ga jame man ta ba chadu ki bam ju ko ro amen